Lada ngi long kum kita ki syiar set sem, ki bym lah shuh ban kynthih ruh, te sa tang ban ïap. Hynrei lada phim pat ïa sngaid, pat da ïa khlaiñ than ïa kynthih noh na kita ki sem ban im ka ri, ban im ka jaitbynriew. Ngi kwah ban kren ba ki paidbah ki dei ban don ka jinglaitluid ban jied ïa u nongmihkhmat. Ym dei ban ong ba, o nga te ngam lah leh shuh phi namar ba nga la sngewbieit, namar ba la kane ka footpath sha ïing la pynsiang uta, la pynsiang uta, u khlem pynsiang te na pla. Ka dei ka pisa sorkar. U ïoh da ka tulop. Hynrei u leh ïa kaei kaei kaba don ka jingma ïa ka jaitbynriew, ngi donkam ban long kiba peit ngon. Ka ri baroh kawei ka phai sha Pynursla constituency. Namar u MLA jong phi u la kren shibun ki jingkren lyngba ki lad pathai khubor kaba la pyndom bad pynbitar ïa ka jaitbynriew. Ka shong ha phi ki paidbah nong Pynursla. Lada phi sngew sarong ïa ka jingkren ka jong u MLA jong phi na ka por sha ka por, sa ïa pynjop khamtam ïa kaba phi pynjop mynne. Ym lei lei, ngin ong aïu. Ka shong ka mon jong phi. Hynrei lada phi la sngew lehraiñ ïa lade ba phi dei na kane ka constituency, rai thymmai kum ki paidbah. Pyrkhat thymmai. Namar ngi ngi kwah ban wanrah ka jingkylla, ban rat ïa ka jingduk, ban rat ïa ka jingkyrduh. Ngi tip ba ki paidbah ha kine ki sngi ki hap ban kit ïa ka jingkit kaba khia ha ka jingim ka jong ki. Don ar tylli ki jingkit kiba khia ba ki paidbah ki hap ban kit ha kine ki sngi kiba mynta. Kawei ka dei ka pang ka shitom bad kawei ka dei ka pule ka dangle. Lada pang lada shitom ha kine ki sngi, lada ym pat don ki lak tyngka pat long leit hospital. Namar kata hap shim ram, hap buh bynda. Ym don jingmut, kam dei ban ïarap ïa ki nongrep, kato ka dei ka pisa thied vote. Ka pisa thied vote. Wat ïa kmen ïa ka 10 ka 20 hajar, to tip ba ka jingbamsap hangne kaba la shyrkhei. Ki don ki tnat treikam kiba la khlem. Bad mynta kaba ma ka long ïa katai ka MECL, ka jaka kaba peit ïa ka jingpynmih bording elektrik ha kane ka ri ka jong ngi, katai ruh mynta sa ba kan khlem. Ka don kata ka Saubhagya scam, lyngba kata ka scam la ai ïa ki briew kiba nabar, ki company kiba nabar ba kin pyndait thymmai noh ïa kita ki smart meter ba la pynmih da ka company na China. Kaei kaban jia lada pyndait ïa kita ki smart meter? Mynta tang ba bujli meter thymmai ruh ka bill light ka kiew beit. Wanrah sa kita ki smart meter ba na China, ïoh ynda la dep election ka kiew sa ka bill light 5000, 10000 shi bnai, phin ïaleit shano? La kmen ba ïoh 10000, wat la ïoh 1 lak ruh ngan ong ïa phi, kam pat don jingmut ban ong ba ngin kyrshan. Namar balei? Lada ngi pynshong dor, ka dang ryngkat tang 54 tyngka 79 nia ka shi sngi ha ka 5 snem. Bylla kynthei mynta 250, 300 shi sngi. O ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi la dei ban ïeng rangbah. Ngin ong kein noh kane ka shah pynbieit. Wat ju sngewbieit ba la shim pisa. Sngewbieit ïa uto ba ai pisa ïa phi khlem pan. Sngewbieit ïa ki khun la jong ngi ïa kumne, ba bakla ïa ki ïap pynban ma ki hadien na vote. Dei ne ym dei ne? Sngewbieit namar ka lawei ki khun. Sngewbieit namar ka lawei ka ri. Balei sngewbieit namar uto ba wan ai pisa ïa phi? Haba kine ki shu pynbieit ki la tip te. Ki la tip ba lada la ai pisa, lada la ai jingïarap, uto paidbah te u la sngewbieit, wat ju sngewbieit. Ym donkam ban sngewbieit, sngewbieit ïa ka lawei ki khun, ïoh nga kum bakla, ïoh dei pynban ma nga u kpa, ka kmie, lane u hynmen, lane u kñi, uba pynjot, lane u pynsniew dur ïa ka lawei jong ki khun ki pyrsa ki jong nga. Balei ngi long kumne kumba ngi long mynta? 50 snem ngi la ïoh ïa ka jylla la jong. Nga ba nga phai sha ki 50 snem nga bitar ka mynsiem. Namar balei? Kito ki nongïalam ki jong ngi kiba shimti ïa ka jylla, ki shimti ha ka por ba ka jylla ka dang riewspah. Ki shimti ïa ka ri ha ka por ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dang bha, ka dang beit, ka dang ryntih, ka dang ïatylli, ka dang don hapdeng ka akor ka burom. Hynrei phai mynta sha ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi i ka jaitbynriew jong ngi ka la ngam. Shano ka akor ka burom? Shano kata ka jingbha, ka jingjot jong ki khun samla kaba shyrkhei ha kine ki sngi? O ki paidbah, lada ngi la bakla ha kane ka election, lada phi duwai Blei baroh shi jingim ruh kam don jingmut. Phi leit jingïaseng baroh shi jingim, phi duwai baroh shi jingim, U Blei un ym phah da ki angel na bneng ban pynbha ïa ka ri jong ngi. Namar u la ai ïa ngi ka lad, ka iktiar ba ngin jied ïa kita ki nongïalam. Kam dei ban ong ba haduh mynta U Blei u dang thung MLA, khlem thung MLA U Blei jied ma ngi. Te namar kata ba uba kumno u nongïalam, kaba kumno ka party. Phi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor, ngam donkam shuh ban batai ïa kata. Hynrei kaei kaba nga don ban ong ka dei kaei kaba ngi i ïa kita ki kam bamsap. Ar snem ka don ka jingkhang dam. Haba ka don ka jingkhang dam ka wan ka jinglyngkhum ha ka jingim ka jong ki paidbah. Nga leit kylleng kylleng ki paidbah ki ong, ai bah, ngi khlem ïoh ei phi na ka sorkar katto ka ar snem lyngba uto u MLA. Nga ong, nai ïathuh ei sngewbha ba phi khlem ïoh ei, shu ainguh ïa U Blei ba phi dang im. Ainguh ïa U Blei ba phi dang im. Ai ka sorkar lyngba u MLA 5 kilo khaw, shi tre ka pylleng, la im ar snem. Kata ka sorkar pat ka ong kumno, u Conrad bad kane ka sorkar jong u ki ong ki la pynlut haduh 816 klur ba ïakhun ïa kata ka jingpang Covid. Phi ngeit? Ngi ngim ngeit. Ngi ngim ngeit. Kumno haduh 816 klur? Namar kata lada u paidbah u ai lad ïa ka VPP, ngin kylli kumno la pynlut ïa kata ka 816 klur. Ngin kylli. Ngin ym ai lad ba kin shah bam. Ka don ka jingkhang tih dewïong. Ka sorkar ka len ding ding dang dang bym don ka jingkhang tih dewïong. Ïa ki trok sop da ki torpar, khlem slap ruh sop torpar. Mynshuwa te sop tang por lyiur ong ba don slap, mynta mynta ruh sop torpar. Balei sop torpar? Namar ban ïoh khaii tuh kit dewïong. Nga leit sha Jaintia nga ong, em phi ym don jingkhaii dewïong tuh re. Kine ki trok baroh ki dei ban kit mawli. 12 tarik shuwa ïa ngi la pynlong da ka seng kaba synshar ïa ka jylla ka jong ngi mynta 5 snem. Kaba la pynbna noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok, tang ïa ka hok bad ïa ka hok mynshakhri. Kata kaba U Blei u khmih lynti na ki nongsynshar ka jong ngi. Ym dei ban leh beiñ kumba long mynta, ïarap tang ïa uba ïoh jingmyntoi. Peit ïa ka kam ka saiñdur ka jong U Blei. Lada ngi bakla, bad nga kwah ban pynkynmaw ruh ba kum ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, U Blei u la pynkup ha ngi ïa ka burom kum ki briew. U la ai kata ka dor jong ka longbriew manbriew kaba ngin ym lah ban mutdur. Lada ngi pule na ka Salm kaba 8, hangto u David u ong, u briew u long aïu ba me wan, ba me kynmaw ïa u? U briew u long aïu ba me wan khmih ïa u? Me la buh ïa u hapoh khyndiat na ka kyrdan ka jong U Blei, bad me la pynlong ïa u ba un synshar ïa ki kam ki kti ki jong me baroh. Kata ka dei ka kyrdan ka jong nga ka jong phi. Hato ngin ïadie noh 50 hajar ïa kata ka burom ka jong ngi? Kynmaw, lada phi la jied ïa u briew namar ba phi ïoh pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad lada phi la die noh ïalade, phi la shah thied, phin duh noh kata ka burom briew, ka kyrdan briew, phin ïaryngkat kyrdan bad ki mrad, bad ki blang, ki sniang, ki masi, ki han. Kam dei shuh ka kyrdan briew, ka la rung ka kyrdan mrad. Bad U Blei un da sngewsih tyngeh tyngeh ïa kata. Namar kata ka daw, kato ka vote ka dei ka iktiar ba la pynkup ha phi da ka riti synshar jong ka sorkar India. Wat ong uba ai pisa ngan vote. Lada phi ong